treikam biang ka Magic u Lionel Messi, marsien ban phai na ka jingmynsaw. Pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Kumba baroh na ngi ngi tip ïa kane ba u Lionel Messi naduh ba la kut ka Copa America jong mynta u snem 2024, u khlem lah ban mih madan ha kiba bun tylli ki jingïalehkai na ka bynta ka club jong u, kata ka Inter Miami. Une u khlur ïalehkai ba kynsai ka pyrthei u la ngat ha ka jingmynsaw ha ka jingïalehkai final jong ka Copa America, kata hapdeng ka ri jong u ka Argentina pyrshah ïa ka ri Colombia. Dei na kane ka jingmynsaw jong u ha kiba bun tylli ki jingïalehkai na ka bynta ka club jong u, u khlem lah ban ïadon bynta lang. Bad kumjuh ruh na ka bynta ka ri jong u ha ki ar tylli ki jingïalehkai ha ka jingïaknieh rung sha ka FIFA World Cup jong u snem 2026. Hynrei u Lionel Messi u la wan phai mynta ka step ha ka jingïalehkai jong ka Major League Soccer, ka Inter Miami pyrshah ïa ka Philadelphia. Bad ha kane ka jingïalehkai, kumba u Lionel Messi u la wan phai, kumjuh ruh ka Magic jong u ka la wan phai ha kane ka jingïalehkai. Namar ha kane ka jingïalehkai u Lionel Messi u la ïoh ban kyrwit haduh ar tylli ki kol ban pynjop na ka bynta ka club jong u, kata ka Inter Miami. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, ka Philadelphia ka la pynmai ïa ka Inter Miami dang ha ka minit kaba ar lyngba ka kol kaba la thep lyngba u Yure. Hynrei u Lionel Messi u la sei ïa ka Magic jong u ha kane ka jingïalehkai, ha kaba u Lionel Messi u la ïoh ban pynphai ïa kane ka kol jong ka Philadelphia ha ka minit kaba 26. Bad ha ka minit kaba 30, sa shisien u Lionel Messi u la ïoh ban thep ïa ka kol pyntam na ka bynta ka Inter Miami. Kumta haba kut ka jingïalehkai, ha ka kylla step ka Inter Miami ka la tam ïa ka Philadelphia da 2 la 1 kol. Bad haba wan ban ïalehkai ha ka kylla kaba ar, ka Inter Miami ka la ïoh biang ban pynkhih ïa ka jar hashwa ban kut noh ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 90 plus 8 lyngba u Luis Suarez. Bad lyngba kane ka nam jop, ka Inter Miami ka la ïoh khur ïa ki lai point ba pura na kane ka jingïalehkai. Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.